Nah kini kies ar ngut ki bengiyot thamai nila ong is fasil ki khat khandai. Nah kini khat khandai khat riu ngut ki dei ki high risk contacts jong ki positive cases ki badan hang ne apo sor. Lai ki dei ki returnees. West Garo Hills Iway na po BSF. Southwest Garo Hills R ki dei ki returnees na po Assam. Kini ki high risk contact today done badai na ki positive cases ki badai ki banyak ek turus taksi ki dan ki dai ki wei kendu ya ki positive case haki wei hala kisnong kum ka Nongrem Hills ka Lai Mukra ka mulai kentong masar ka dai ka positive case di contact na pon Nongrem but namalki ka bai dai but COVID-19 mentah kasi hadu si baje mensni ki case ki bathamai ki bangiyo mentah kasi ki long R2R na kini ki R2R East Khas Hills Khat Khandai Gowan ki wei West Garo Hills Iway na BSF Southwest Garo Hills R berini ki wei ki total active cases ki mangidon hadu mentah ki long Sanspa Khandai Kusan na kini Sanspa Khandai Kusan hapo East Khas Hills South Spa Prapunyo pada kini South Spa Prapunyo BSF Sispa Prapupra kiwei Aspa Sabuai Armed Forces Sanpupra West Khasi Hills San Ribhoi Sanhuai West Jaintia Hills Khanreu East Jaintia Hills Khanyo West Garo Hills Khatsan Southwest Garo Hills R South Garo Hills R but kibala recover menda kasi gilong Khandai na kini Khandai East Khas Hills San R kidei na kiwei Iway na BSF but R na puki Armed Forces na Ribhoi South kibahat na kiwei ki sampel ki bangi pha test hadu mentah kasi R baje mensni kilong live Khandai hajar Sanspa Santhulai but test negative na kini hadu menne kilong live fra hajar Ndrefua ki test kiba ngidang up ya ki report kilong kumba Sanspa Santhua ki barung seka state ka jongi hadu mene arbaje kilong arsan hajar Sanspa Prapupra but kiba la recover kelum lang barkhot hadu mentagasi kilong Laispa Life Khandai but kiba khlat do kilong San kini kilong jingpen mana tiga bulletin for today's on COVID-19